Hadin balami ka khubor haka wei ni kilat pathai khubor haka jalla ka ba menta ka singi ka khatwei terik ukla lengkot 8,000 arpuar ka bala ong ba ka sarkar India ka la pensange no ya ka jing pentrai kam ya ka skim JJM haka jalla Meghalaya. Nakaliang menteri katanat PHE uba Renington L Tongkhar ulapan syai halor kate ka khubor lengba kilat pathai khubor da ka baulo ong ka jingpenmi jong kate kalat pathai khubor ka ba ong ba ka sarkar India ka lapan sange ya ka skim JJM ha ka jilla Meghalaya kade ka khubor ka ba bakla bad menteri ulapan pauru ya ka jing sodiau halor kate kalat pathai khubor ka balapan mi ya ka khubor ka bamdei da ka baulo ong bau ka jing kerpat ikilat pathai khubor bakin benia bha shwa ban penmi ye kino ki khubor ki bakta ya ka roi ka par jong ka jallahi barok ka wei ulo ongru na ka daw ka jingmi jong ka te ka khubor ka babakla kala pen artati ni ki babun ki kontraktor ka jalla ki bashim ban pentre ye ka skim JJM badulapan syairu ba hadu mentahi na kaliang ka sarkar India ka khlam pat pha jingtip baya kane ka skim JJM lapen sange ha ka jilla Meghalaya ulo ongru habai dei ba kane ka khubor wat na kaliang ka sarkar India ru kamdan jingtip EA halor kane ka benta ka news ka ba mi mata ka sngi how long time ha ka headline news long time ka ba ong ba ka government of India ka lapan sange ya kijing tray kam jong ka JJM ka badai ka skim samum ya ka ba ka state Meghalaya ngakwa ban penpau hang nei ka jing sumsi ya kana khubor ka bom shisha ha ka ba la tho how long time bat ngan da karpat haswa bang ong ban da karpat ya kinong tho khubor bala dalong ka bala kalong ka ba hadu kata-kata bangin verify swa haswa ban tho kino statement ki bakta ya ka development ya karoi kapar jong ka state barakoi wa bari tu ipi pada katu kan da kan statement ko mi uslong tan ko bon ba ki kontraktor ki bala phone nga ki ong bangim sunut syu adin bi ing tu statement bangin ya chakmat bang trei ki donru ki bala ong bangin persangan no swai ki jing trei namar ba ki sunut syai bala da ka sarkar India hi kam ai pisasu kalong ka ba ya ka sarkar Meghalaya bansu ya kini ki hajar crore bansu ya kabil di kontraktor tiang ko apan ong bagane kata sya kata kalong mapenuit hakijing mud hakijing perkhat jong ki breu ki bayatrei ki ba invest hakane ka business hakane commission kane ka jingmi hakot khobor small time kala long ka jing kata hadu kata lada kadon ki jing sya ngimla apang lada kata ru ngilek kumno mak Indonesia ndrei kum bakalong menta kane ka khobor kam don ji sya kam simdon kanu ka sithi ka bawan nak sarkar India la kalong ban ayangi ka warning la ne la kalong ban ayangi ya ka show cost notice ban khot yangi ban explain la da kadon kata ka performance ka ba bakala ka baduna nak lien ka sarkar jongi kam simdon pakum kata ang no ngitip bahai kata bala da kadon kanu ka jing bakala nengkong la se arsin la sin ka warning letar ka di barwan dan bakin call kin khot ban ai ka explanation ke bakum kata ka kam simdon ngilai ka na department ngilai phone na ka department ru ka kran sidel hi hadal hiru umdan batip na kami ka bakum kata tiang kwa ban pensyai hang ne bakan ni ka jingmi ka khobor long time kalong ka babakala hadu kata-kata bat ngamtip la uni reporter batho ikani udon em ka kulu udon em kano kata ka sos na uyo ya kane ka jing tho barla da dei bo udon kan jindala baha bo pensailem hangi ka department na kiyo ya kata ka sos namar bana kali jungi department bagi la pasang makran hadarhi ka ministry udon batip ya kane khubor ka ba tho slong time dan kata kerpat ipai ba banginom sutu bakala nginom sya alam bakala hakaba kum kini ki ka bahasibun ladadon biang tu kum kini baki nong thok khobor ki bakala kum ne ka bah kum ki ba bangin war jing tip nginde ban suya khore lan nginde ban suya no man simno haki ki jing thok ka bakala hot kalong ka kam hadu kata-kata ki nong thok khobor bomdei ban bakala bun sim kum ne kalong ka ba don kam ba ladakwa ban thok ka bahai ban verify si phone call kalabiang ban call seki officer lani syanga kum minister in chat ban keli lada kadon em kum kota ka jusisya te henry kendit ban i kene ka khobor ka balami haba na kelen ti officer jongi ni department dom matip ai
bat gila sui bakami kum kene haga jingtho phi abami kum ne kalong thik kumba lada phi siat do kuli yano mare siat yang anu ngala kum bakala kam to isu ta jing bakala per lada di bubru yap asyap haga ta jing bakala jong manoro buno bakum bakala ba siat do kuli dan mana kata kerpat gino untuk kubur kalau kubur kam hadu kata bangin verify shua arsin laisin haswa bangin to kino statement ki bakta kam tam ekaroi kapar la ne wat kajing kata simet yano ya ka bangi so thu bakane statement kabanga keren ka kata yano ya try ngide bandon kata ka wisdom ka so thu ya ka kabanga keren ka kata yano lada kalong ya ka simet da kalong department kalau keberkam haduk kata-kata bagi terkat suara arsin lesin teka kerpat sesin pat ipai ba bangin nam sngau thu bakalai kamdon ke Indonesia company kum bakalong ngil anang yok ban ke jingyaro nak ministry ya ke bagi dang sudah yok ka bonus kum masih kurur nak daw jo ke performance jongi ke bagi la lebha bat ngila persang ban lebha haduk kata-kata wa untuk mau biang ipai ba banakis sau hajar san spa san phau tili kilong yeng ke bagi don ka pasda gidon tang saw hajar san spa san phau tili kilong yeng ki balayo ya ka kor haying jongki menta ngila keu ngila don kumbashi lak kendai phopra hajar tili kilong yeng ki balayo atau yeng jongki ka ba pipe la poi king jongki ti pinapit na kene ngila le hado kata-kata bat katarket jungi kalong ban pendep ya ki san lak pra phopandai hajar tili kilong yeng ya ka bangin ai ti kata target yang bagi 4 kenrandin wadlah ka page ya ka numbers kalong ka bahe ada kata bagi pendap hapok jong taus 6 te hendai ngidang ya am dukihi bat ngini persang bah ladang ngimdap 100% bro maksimum ngin persang pendap hapok taus 6 hi bat squad itu ipi bakadon ka jingkerman I one shoot ngin ya trelang bat perstet ka jing training akam namar ultimate aim jungi ka target jungi kalong ban poi hamal ka truying bat ngi kerpat kejing trilang jom paro bagi trilang hang ne bagi nom create trouble bagi nom ra jing hang no kenang bakan don kejing sngan ki sulur ya paro kiba involve hang ne directly or indirectly kiba involve hang ne commission kibilti bakan don kejing trilang bagi la on pendep ke kene banai sipai ba baro titang kata ke bang kwa ban ai